Naki umat katang syaki jingpu samrke. Naka jingtolak pat syakabor. Amtang yaladi hinrei yakiwei ru. Banong kasur kabajam bat ban tinrong lem yaki jingiaidlynti. Kong Solidarity Lyngdoh ilong shisha kanuksa yangi iwei pa iwei. Kong Solidarity ide shnong try na Minso West Giant Hills bat minta la katnyos nem ila shong la sa halat kor. Idon saungut gikun bat ikun iba kaddo irafela Gracia Lyngdoh idon ya ka condition lane ka rukamlong hakamet ka jong ka bangitip bat khot ka Down syndrome. Kani ka condition jong irafela kalakta shikadei yaki kimiki pa jong kata Kong Solidarity bat iba kimi ba lakon bat ka ying ka semru barokawai. Kila hab banya lingba ki jing tunjuk ki bajuat bat ki bakya hadu kata-kata hakaba Kong Solidarity ila habru ban mat ya ka depression lane ka jing kuslai jingmut ka balakta shibun ya ki wei pat ki benta ki babun jong ka jing jong Hapadeng ki jirwat bakat kita iwat kilat kilinti la kumno in la ban ai ka jing sumar bapaka ya ikon bat kumno ru in la ban samlem ya ka jingiaidlynti jong kum ka kme shakiwe pat ki para long kme long pa ki baya na kani ka ju ka benta ban yo ban ya selok bat ki pat ki lat bakin shim bakin pin sapriang ya ki jingtip ki bedon kam shaka imlang ka salang bat dei hangne lingba ki parlok ki doktor bat ki ba yet bathain ila nang kendu bat ithu shu ya ki wei ki bedon lang ka jing ang not kumai bat minta ilong iwei na ki long kme ban ningkong ban wanra bat pinsei so ya ka Down Syndrome Federation of India lane ka DSFI hangne hajala miklaya jungi hakaba kum ka federation ki pershang da ka jingiaidon binta bat ki hospital bat lingba ki doktor bat ki parlok parajor bandang ithu shu yaki wei pat ki longying ki bamat ya kani ka ju ka binta kum ki dukhat jong kani ka federation ki ju ai ka jinga selok mat ka jingera phagaban pin ki lat ki linti bat haki kep padon kambha wat hakalyang ka pisa tingkaru Kong Solidarity isno kemen ban yo benta lingba ka nika federation ban aya kata ka jing shakri bat jing kershan ya ki wei pat ki longying ki ba hapo ka nika jela bat na baro ki than chathela mingi rukumjo inget scam balada mangilang baro kum ka imlang ka salang ni don ka wei ka nongrim ni la ban job ya ka nika thong man snotho baki khelung khena ki badon ya ka Down syndrome ki long kumju kum balong lang ki wei pat ki para khelung khena bat da ka jing bat ka jing ya isha ni la ban ai ya ka ta ka jing ya rap ya ki bagin he ken san hakarukom ka papaka kum balong lang ki wei Keblai pi barok yang sobhaya pi chakawai pat kabenta jong ka program jingi karempe. Menta kasingi don hapdeng jingi ye Kong Solidarity Lyngdoh iblong iwe na kilong kumi iblas dang ban pensei so ban pensa priang halor ki benta ki babun ki badai halor ka Down Syndrome Federation of India. Kabadon menta hangne hajala jingi lashisnem. Ibalak loy bandon ringkat bat ngi ha kani kapor man sam ya ka jingiaidlynti ka jong bat ki benta ki be dei bat ka Down Syndrome Federation of India te ban tip company ashu ali ngi ne phai shi menta kong ni pdang sobha ya phi sha kani ka program jingi bat ngi song comment hadu ka ta bangi yo kani ka lan ban na sam ya ka jingiaidlynti ka jong phi bat ki parlok ki bajus tanat ban pe ya kani ka program jingi mokong tile se na ka benta ki parlok jingi bakin kam itu shu ya pi kong pilang pi itu company ha shu ya la de nang kong he ngai ngu yo blame ma la pan yo ngi ka met ka bakot ka bakhya ban yo ban ni kandu kom ni man ye kran ma halo ngani ka phang Down Syndrome Federation of India ngade Solidarity Lyngdoh kashnong jonga kade na po Minso West Giant Hills tang ba mentai ngi sa ha po lait kor
tu bleu la korkhui nga ta saungut ki khon ar ki shimrang bat ar ki kentei ti benta bat ngala sedang banya so bat banya don bentalang bat ka Down Syndrome Federation of India la jan kumbashis nem ai menta kong ngisong thu ba habang iong ka Down syndrome pun sin ngatrei ngi haban song thu ba ka Down syndrome kam de ka jingpang henry ka condition lani kata ka rukom long jong ka met ma na ka jingbun plat kita ki chromosomes ki bangi ong but ki babun ki bentan jong kan ka jingpang let's say ka ba ki ong ba kalong kum ta henry scientifically lani da ka jing start science ru hadu mentakin patla ban pin shisha lani ban proof la dangi ong da ka tin long way but ka jingiaidlynti ka jong pi ban don ha kan ka federation ban pin yar shu shu shapang kan ka condition mo ka ba ki khna ki yo ki khulung ki yo kalong ka ek le se ka jingkur khu ki babun mo but ngi kwa kan dia ba pin sam ya kata ka jingiaidlynti ka jong pi balai pi poi shakane ka benta ba pin shim mo ban pin sapriang la pin sei so ya kan ka federation ti ha ka ban kong ma ngan chi thu ke ka Down syndrome ka Down syndrome ka dei ka common chromosomal condition ma ba kum ngi dan ba ro sub henry chromosome ti kini pede ki khlong ki badan ye extra chromosome ma dangi khenlang udan hadu sub henry ho ai ti utam na ngila ban khot ba ka dei ka trisomy 21 namala shak ta ma hai ti number iba arpawe hang tu mi tu extra chromosome ti hakabe ye dei bat ka journey hi ka jonga ma nadu basdang ba ngayai lang bai ka ni ka journey ka dei hi tat andang ala khai ni khuni ba saw ma idei kan thei mentai la dan arsnam saw banai ti idan ya kan ni ka Down syndrome ti ho ha ka ban kong ka long ka be ban pediang ma ya ka diagnosis ka be I don ti ar banai ho ai ka seu thu ba ngaya chiboni ki a ngala ban ong ma ka different stages of depression henry namar ba ishi tompalat ema kini ki khlong ki don ya u heart defects kumbasan 4% kin don be ti shibon ki a ma ki ba ki don ka jing thot hakamet nadu ki u thyroid kin don nang ta low muscle tones le ka long ka ba common ba ha kini ki khlong ti da phi pe ki am ki srim ba ka dur ma ki srim ba ka dur ki dani kini ki almond eyes ki bangila ban ong ho nu khmut jong ki ro long flat ho flat nasal bridge ma ti ki ni ki score kini ki ti ma ki kham long lang kot compare bat ki we be ki khlum ma ti ka jingiaidlynti hi ka jonga ma kalong ka ba hadu kata-kata namar ba idan ya ka heart defects ti nang to hi nga sedang ban wat ikilat kilenti nga sedang ban persang ban wat ya ki long kemi lene ki long kapa ma ki badan ya kini ki khon Down syndrome nama nga kwa ban tip ha ka ban kong bala diagnose ngam tip ka Down syndrome ro ting nga sulong ma ha ka dum ti man banga visit hospital ban let check up lene ma long ta ban let therapy dangayo I kini khlong namar ki sri ma tinga long nga kloi ba ban let ban kran yaki ban kli yaki parents kham tam kini ki bala kham he ma ni khon changa ti kidan ma ki parents ki ba long open ban kran yakani ka phang kidan pede ki bam wa ban kran ho ti nang to hi nga wat ikilat kilenti ti last year idani way parlok janga ma hi ba sa hapo Dubai ti isen nga ko way geling jong ka podcast ka ba ikrani way long kami na po surat ibadan ni khon Down syndrome ti ong nga solidarity pidan kamban pe yakani ka podcast ka journey ni long kami ka isrem bhabat ka jong hima ti yo le si ila ban yarab yupi tinga sedang man pe ka podcast ho ka isrem bhabat ka lentiyat ka jonga ti khon jong tai long kami man tai la don khat khandai snam I
ambassador jong ka Down Syndrome Federation of India ti tai long kemiru idan ya ka iran ya gani ka NGO mantama hapo surat ka bai ai kerteng ka bubbles Kong ni song thu na ka jing patai ka jong phi ba ka jingiaidlynti ka jong phi ban pen sai so ya kanika federation hang ni hajala chungi kalas dang hina la yeng jong phi namar pila haban ya bat mat ya ikun mo ba inyo ya kanika rukom long lani kata ka Down syndrome ka bangi ong mo but kumba phi ong bantan kidon le si kimi ki pa ki ba kloi ban kren halor kanika phang henry kidon ru ki bam let's say ki bam sngo sup ban kran halor kanika phang mo khindiat kong na ka benta ki parlok ki ba pe yengi ka e kanika Down Syndrome Federation of India ki e ki benta ki ba let's say ka ai mo kum ka jing pensap yang jing tip lani kita ki awareness programs lani ki no ki la jing rap ki ai let's say ha kaliang ka pisa ka tingka na ka benta ki ki khna khlung mo ki badani kanika Down syndrome namar ko man ong no kini ki kena ki baya ling ba kanika condition ki haban ya ling ba bun ba ki condition jong ka metro ki bakta mo let's say kandiat kong plan batai halor ka Federation of India ka to ka Down syndrome kan ti ka Federation of India ro ma ka sedang haus nam khat khandai spa prapo sau da I Dr. Surekha Ramachandran ide i co-founder but I president mo jangi hadu manta tikani ka federation kala empowered ye ki families ma khamtam but ye kini ki nila ban oi ki self advocate ye kini khana ki badan ki Down syndrome ala sau pos nam e manta te namar ba itu president ru idan ye le de ma ikhu ni badan ka Down syndrome me I ru idan ya kata ka mensiem ke ma ban pen saphriang ya kani ka condition ka ba kini ki khon jangi ki dan ma ba kamdei ka jingpang ka dei ka condition ka bala khai ki ma bat utu extra chromosome bat ngim dei ban tieng ken habangi lab habangi shamba kin don kin khai ma ikni ki khlong ki badan ya ka Down syndrome te ha ka bai dei bat ka federation hi nungkong hi ka thong jang ka ban empowered ma ban pen kup brom ya ki long yeng long sam but yakini ki self advocate ka ba ar pede ban empowered ki doctor ma ki badan hakini ki medical beper ma ngila ban on hadu ki doctor ki nurse ki ba tray hapo ki hospital ma ki badan haki feel ro ti ki dan ro ya kani ka conference ka be ki panlong every year ma ka be ki panlong man la usnam ti last year ni yo ken ban attend ya ka 8 conference ka bagi panlong hapo Calcutta but hang tu pede ngalap sipun ki jing kelama ki bala change ya ka perspective ka jonga kum ka kemi haba phai sha ka state la jong ngem pat don e bon ki briu ki dang buri ki ni ki khon ki jong ki but bon ki briu ro ma ki parlok ki jong ki bam pat tip sapang ka ni ka condition ti haka jing du man siam mo ngapoi stay but danga lap ya kitu ki khana hang to ki le bha ka jing em ga jong ki kam dei kum banga mudur ma but ki le bha ka jing em ga jong ki dan ki ba don ha ki bun ki professional ngala ban ong ki dan ki bale ki photographer ki dan ki bale ha ki acting ki dan ki bale pede ha ki modeling ki dan pede ki badan sab ha ki art and craft mo gitu ti kum ta ter nang tu pede ka ai men siem yanga ba haba hang ni mo ki la kini ki we ha ka jala jong ni ro ngalet ba kini ki khon ki jong ken la bet hi la dangi ai ki ka support ka ba biang na du ba ki dang red ken tis ka we ru ho ngakwa ban halor kini ka early intervention ru habangi tip bat ni lap ka long ka badan kam ba ban yalami ni ki khon ki jongi bekin yo ekini ki therapy ki bopun jai kum ka physical therapy occupational therapy ka speech therapy namar kin kham slam ma khan dian man compare ni ki we ki khlong ho in kham suki han reila dangi le pada ka por ka babiang ka mot kin la bet ban jam na we mau kan don sha we ban
ngibun palat le si hapo jela jingiru ki bedon ya kan ka condition bat bon le si ngidang saliaban kran ngidang saliaban penmi ikikon ngidang bore balai kong ngidon kamban namar pi pilamat ya kan ka jingiaidlynti pio I ba kamde ka besok kam tamba ba pi yo ban dan bentalang bat ki kimi ki pa ki ba kloi ban kren halor kan ka phang ki ba kloi ban aya ka ketika diang ka ketika mon balai kong ngidon kam ban wan shakmat ban kren halor kan ka phang ngidon kam ban wan shakmat ma halor kan ka phang ban kren ni kan ka condition ka jongki namar nga ha ka jingiaidlynti ma kini ki artli kisam nga iba ha ka jalla ka jongi bon ki brio ki pattep but ke ka ba ngi kom ki parents pade ngi shamma ngi experience ka long ba ki brio ki pet ki long pet ba ma ki kwa ban tip belai ni klong I long pher ho belai I khamrit brio sibon ki jingkeli han rai ki brio bon sien kem shlan ban mi isa khamat ban keli te ki don ru ki bawan ban keli nga ma bat nga snew tenat bat nga so komen ban jubab yaki ken ma namar ni haban educate ni hab ru ban long ki advocate na ka ban tak ni ki khon ki jongi te nga so tenat ban hikai ban batai yaki ma ba kini ki khon jongi ki don ka condition Henry kin la hi ban le kum bala le lem ki we ki khlong ho tang ba ki don kam ya ke extra support ke extra love mo ka pengila ban ong but ngidan kamru ban kran khnang ba ki brio kin pet po ikan yaki mo namar bala da ki brio kim tem kum no kin treat yaki ro ho kin shu ong ken ba ini don jing duna hang ni hang tai han rei kim pat tep ken ma ya ka condition ka jong ki han rei ngi dei ken ban slor ban wan shakmat ban kran ni ka condition ka jong ki ila ban spread lang ba ki awareness program ki jong hi mo khana pan shai shi ki parlok ki parajor ki jong hi mo ba kini ki khon kem ya pher kum balong lem ki we ki khon ha maru blei ru ma sham la thau bakala ye ki thau ma yengi hakador ka jong ong ki kong kan dia ro ngin phai namar ba kanika federation kelas tang menteri kam hang ni apo jela jongi ki ai le se ki jingiarap ki ba phi lala ban ai ya ki wei pat le se ki long ye lani ki ai pat ki kum fi ong ma ki awareness programs ane kita ki programs ki ba pensa priang kita ki jingnang ki jingtep halor kanika down syndrome ki ai ki penta ki ba philala ban le ha kanika shisna benta mo ha kanika shisnam ka ba ngala yai lang bai kani dala one pai mo nang tu na po conference ti president mat ki members ki be dan ha to ka ha ka DSFI ma kila penslor kenya nga ma let pai ka jala la jong bat le e kat ka ba phila bat ngin dan kat bat phi ngin yarap ye phi ngin kersan ye phi le phi dan kinu gijing e ma sapan ong ti ka we pe dia ka bang aso kmen ne mentama balang ba jong ini ikon mai ba dei kapteng Rafaela Gracia ngin sala ban yo e ka program hang ni hapo jela ka jong ni on ha ka atre ku banai me kin wan an the kin ai ka awareness program kum juru ha ka por kin panlong ye kani ka kan ja kam ma ka ban yarap ye kini ki khlong ye ki long kmi ki long pa kum no bekin yarap shushu kini ki khon ki jong ki khnang bekin la ban kan tiu ken ma la ka liang ka kwat ka khia la ka liang ka jingnang jing start ro ma kum jo ti ha ka be ye dei bat ka pisa ka pilan ho on kam don ne ba kan don da ka jingkular ka bangila ban ai man la ubanai le ne henry ka shong pa dia ha ka condition jong ka yen ka sam ha on la ki tu ki ba lai kan du ikini ki jing pang ma kum u hat le u balong common ba kini ki kholong ki tu ki bam dan lan ki la ban phai ken ma shakani ka federation bat ki la ban ya ra be ki ha ka liang ka pisa tang ka man yo e ka jing sumar ma ka be yo e namar kong angi song thu ba kanika Federation of India kampat don ya ka jaka bakerpang kuman si ono la ni kenja office hapo shillong hadu mentama kumno phi yale ban poi la ne ban kuman si ono mo ban ithu yakini ki brio ki ba don kam ya kata ka chingaram ya ki long ying ki don kam ya ka chingaram ai
Ti habangi tray mo ngalaban ong habangi ya tray lang mo ya kan nakabanta kan ni ka kini kina ki badon ni ka Down syndrome ni klempet ya katanya ka state la jong kino ki ba calling ni ki way ki state ro ni long ki ba kloy ya ban yarap ya ki te ko menen ro ngala shuyo ka way ka call mo na po na galan idon ni way klong banan kam ya ka heart surgery ti mentalang ba jong Rafaela mo ba iru ila yo jeng mentoy na kani ka lagi ni scheme ki bubun jaj ma te hapo amrita kuchi ti kala don ka jing kular mai doktor ban manga hang the ong ba da village ka state la jong da philap kino ki case ma ki badan ni ki heart defects philap ban message pe jangai ki reports ki jong ki bat ngin le ka badan kam ngin ai ka jing sumar ka ba ha kum bangi le e Rafaela bat ka jing lot ru phem dan kam ban sio kamot ki brio ladaki lani ki longying ki badon kam jingrap ki shupun be ye phi kamot ni PI be do number phone te ki brio long ta ken ki yo number jong amo na ki doctor na ki parlong teng am tip ki yo ru na e mo ki dan ki ba phone wat na po bihar ru mo ki ya ka stories jong Rafaela bat ki yo ba i kam kloy khan dia taki we ki khlom ban ong ma ki Down syndrome ba kam kloy ban ya chis nam khandai banai la sedang ban ya ti is i kam kloy bat i kam long shalak ti long ta kin ki yo man sim bat ki ya kli jing mot ke namar kong kum kini ki jaj federation ngathre kanjin dala kloy ka kam nani kata ka jingiram bakin wan ki longying le se ki me ki pa le se ada ka don ka jaka ka ba kerpang mo namar haba ni persang ban kontak mo ha i cap ba le se i blong kirki ada ka don ka jaka ngathre ka federation le se kan saperkhat mo hadin habut ban biang da i jaka i biang mo kongin paikin diat ya ka jingiaidlynti jong ikon ijong pi Rafaela mo ni so tho bangi im ha ka im lang ka sa lang ha ka ba ko pi ong mene teng ni nyo ben ya ha ba ngi yo i ba manuru mo ngi don ya kan ka condition dan ki bai pat ki condition ki ba ya srim teng ko mangin ong no da ka tin long wengi stigmatize ki mo ngi pet ye ki no da ka we ka kamat kabale si kimlong lang kumbalong lang kiwe nganget ba ka jingiaidlynti ka jong piru kuma pila ong le si pila haban ya ling ba gitaru mo kindiat kong kuma pi ong i Rafaela ila la ban point away mau jam show we pat ka ika rukum long ka jong i menta ba ka ika jingyok men sim mo haba pi i ba i kun ila nang naka condition ka ba i don ning kong menta ila la ban long kum ba i long mo ti ka ika jing song ko jong pi kum ka kami mo ka jing sio hi jonga kum ka kami mo nga kemen ne hadu kata-kata ngam tep yo le si ba dam day i Rafaela bat ka u extra chromosome jong ima nga ngam long kum ni kum bangalong ti shibon ki ai ka banang kong ka ba nga yo ka jing kai ha ka banang kong nga ong ngan hikai i be in long kum ni in long kum tai hen re ha ba nga phai pe de i hikai me i nga idei kum inong hikai iba start baha mo naga banta yang aga kami nang kong iwan ra yang mo hajan jong ublei ti ki ba jingiakynduh kamlong ko besok ti jingiaidlynti na lor ka condition ga be idan sekiwei pede ki jingpang ki jingstom ki bangi haban pe thu na ka wei sha ka wei ka por ti kum ba phi ong ho hapo ka tu ka shisnam karta ga jong i ngam jut lang yok thia bat ngayan le ban wat ikilat kilenti kumno bangan le ba ini khon jonga in la ban yaad ban yang hakapor ka badei e ba sisian arsian jingiakynduh iwei long kami ma ha ka wei na gi hospital hang ni ha po shlong sans na mi tai khon impat la yaad impat la kran tikat no ka pantieng yang ha banga yo i ka to ba yo le si di khon jong ngaro in long kumte ho tang ba wat la kataru itai kami ngayo i kit iba itai khon mo ibala san snam kam long ka basok te kapan perkhat yang ngaken ba ni jingiakynduh ya ka ju ka jik e
bat ini long kami ngayo I ya ka jing khia ha ka jing mut jing barkhat bat ha ka jing ya lenti ka jong I mo tang ba wat la kata nga tieng ye le di hendrei nga ai men sim I shisien ka sien sala hi ban ya ban yang bat ban kran ti ha ka ba ye de hi bat ka felaro ngan oi phi danga pang danga sitom kat du ro la de hi ka por ban le kita gi therapy la de hi ka por ban check up la fix ka tu gadiet komot ngan khie bet na jing thia bat ngan le ban yalam bat ban pendep ya kata ka ma ya kita ki appointments ki ba ho ya dei bat I ti ha ki tu ki shisnam nga kan mau ngam don por shu bat kini ki lai ngot ki khun ka ngala ai lut kat ka ka bang don mo bat por bat sor bat irafila ti ka long ka ka bapan perkhat pat yang man ta mo habang ayo I ba ila sedang ban kelaswa satu ka por ban rule ti ila kala pen perkhat yang ba ini klong mo im give up nang tu pada suki isyong hi suki iyeng hi suki iyat hi bat kum ta ter ti hadien shisnam kum tu ngala kham suki no kita ki ngala ban ong kani ka frustration ka jonga mo ha ngala kham suki bat nga ai lat I ba in he insan hi om da ka banga supun bori I ba in la hi ba in le be hi mo da ka bor ka jonga ho henre ho ngin hab an ai ka pori ki ken ho kin la be hi ho hab an ai ru ka ka pori ki ho ba kin sala hi Kong ka jingiaidlynti ka jong phi hoi kala long shisha ka bajuan bat ngi smooth thu ru ba phidon ka jing angnut ba kiwei ki kimi ki pa kiwei ki long yeng long sam kin yo ya ka jingaram lingba ka ni ka Down Syndrome Federation of India ka ba pilas dang ban pinsei so ang ni hajala ka jungi makong bat ngingit scam ru ba kan don da ka jaka kerpang ba kibriu le si ki long yeng long sam le si kin la ban wan ban le si ban ya slok bat phi ban pa ni ka ta ka jingirap ka jong phi mo ka ba phila ban ai lingba ka ni ka federation kong ka khubor ka jong phi na ka banta ki kimi ki pa ki ba le se ya lingba kani ka ju ka condition mo nakaliang ki khun bat kum juru ka khubor kulum ka jong phi na ka banta ki parlok baro ki pa yang ya kani ka por ka khubor ka jonga ma na ka banta kham tam gini ki long hing long sama ki badan ki khun kini ki badan ki Down syndrome lani gitu ki long kami long kpa ki badang shuyo ya kani ka diagnosis ngatep ai pidan banta ke ka jing snyo ka jong phi haba phi yo ya kani ka diagnosis ma ka ba ki doctor ki la ban ong ye phi ngam ong ye phi wat yam wat siu si kata ka feelings ka long valid thi yang hi baro ki brio hanre ke ka bang don ban ong ye phi ba hadin ba phi la dap ban grief ma pen sawat ikilat kilanti ba ini khon jong phi in sala hi ban le om kumba ka condition jong ka ong hanre aila di be in he in sun aila di be in la hi ban le in se le hi tang ba ka ka ba phidan kam tang ye ka por ka jong phi ba phen ai ka jing ya ka jing karshan lam namar ki don kam ba ya kinia te ya ki ve pe de ki parlok ki jong ni ro long ki ba koloi ban sno ti lang bat ni khanang bengen la ken ban ya kiu ban ya ken tiu lang mo namar ba lada ngi exclude ikini ki khana na ka society ka jongi kamot ngim pat da long kita ki briu ki bala shai ki bala nang ki bala snyu thu ken ya ka jing kham tam ya ka jing ya lenti ki jongi ma ki badan kam ya phi tongin yesno ti lang ken bengen yo wan ha ka ju ka jing mot jing parkhan bengen la ban wan ra ya ka jing kala ha ka em lang ka sa lang kuble shibon kong na ka benta ka tuka kupor ka kerwo ka badon kam hadu kata mo am tang ye ki kimi ki pa
Henry yaki kumanchono yaka imlang kasalang hibro kawai namar ka jingkala kanwan ladangi baro ngia don kaju kajingmun kongi ai kubre na liang ka didike maglaya ka por ka jongpi ni ket bok riang lingba ka ni ka federation ka jongpi le si pin bun bhagi long ying pinla man ai kata ka jingaram ka jing selong ka bagi ki don kam but le si na ka jingiaidlynti ka ba pi pila ayat pinla man ai min siam shu yaki mo ko hai ka bless you bun Di palok kum tu ngios ngo ye Kong Solidarity Lyngdoh ka jingiaidlynti ka jong I ka long shisha ka bajawat Henry ka tahi ka ju ka jingiaidlynti ka penlong I ka brio ka beslur bat ka bakloi man wan shakmat man pinsei so ya kanika Down Syndrome Federation of India hang ni hajala jongi bat kumba ila ai ka kubor mentan yang ilang baro ba ngindon ka ju ka nongrim bat bangin ai ya ka jingkershan ka jingpenslur ya kini ki khulung khana ki bedon ya kanika condition bat kum ki kimi ki pa nginwat kilat ki lenti ban ai ya kata ka jingkershan ka bashirhem ya ki khanang bakin la ban he ban san kumba long lang ki we pat ki para khana Te palok haduk mengenai syambiang bat pi hakawi pat ka benta jang ka program jingi kerempai kublai pi baro